Suk ki baduk hagaman sim naba jongki long ka hima ki beneng. Suk ki bajamnut naba ki nyayo ya ka khando. Suk ki bathangan bat ki basliang ya ka hok naba an pendap ya ki. Nrei pinyawa chua ya ka hima ublay bat ya ka hok jong u. Te ki baro an sa ai lang tam hapi. Ni pedang so bahai pi baro ki parabangit ki balaban yo sngo ya gani ka Jingiaseng lengba ki YouTube channel jong ka Balang jongi hangni ka Balang Lumshyiap Presbyterian hakabang inyo ya ka ban pensngo ya ka tien jong blay hagani ka tayo ka ba Kyrpang ya ka ba ka sinot KJP sinot sebngi kalabu bakanong ka tayo ka ba Kyrpang na ka bynta ka revival. Hagani ka tayo ngi rakhim nagasnam sigasnam ya ka revival week ka bangiong. But ngi pedang so bahaya piru ki weipat ki parabangit ki parlok ki bala banyo sngo ya kani ka video. Te ngi Sdang da ka bangi Jyrwai ka Jingrwai ka basan spa Nongpule na ka bathamai bat san spa san pusan na ka bakhamrim. Ngi Jyrwai ki tukhat ka baning kong ka baar bat ka basaw. Bat hadian kata pan ngin yo sngo ya ka jing Nongpule ka ketien ka jong blay bat ka Duwai na ikong Mondalin Diengdoh. Tatung ngi Jyrwai ka Jingrwai ka basan spa Nongpule pai ko Nongiawir. Pai ko Nongiawir blakus lai platai Lasa jing khot ik ot nong ap lang prot Ya me on pen em Ya me on sai par Ya utop dang kloy Wat pen slem yo jod Da kik ten ba jem Da ka ba sha slem O nong ap lang brod O khot ya me Da ka ba sha slem Da kik ten ba jem Da jing it u ong to wan hanga Menta utang khot balay men josa La me la jaslem katana kasem Da la ka jingiap Ya me la seus pa Da ka jing snau lem Sha wei bam la shem Da kik ten pa jem Da ka ba sha slem O nong ap lang brod O khot ya me Da ka ba sha slem Da kik ten ba jem Da jing it u ong to wan hanga Wan da ka lat rem len di ba shisha Rong da o Jisu o long ka jing kang O nong ap lang brod Ya me utang khot Wan la me la thach Sak ma shu wat chong Da kik ten ba jem Da ka ba sha slem O nong ap lang brod
jame da ka ba sha slam da ki ten ba jem da jing it u ong to wan hanga Shwa bangin let choble ke Jingrwai Doi ni sya skor ke tien ke jong ublei bangila ban syam na ka gospel jong wio anis ka lanong ka ban riu ka dukhat ka balai pusan hadu ka basau pau bat na ki kam ki apostol ka lanong ka ba a ka dukhat ka balai pau pra hadu ka basau pau Deu Jisu la ya tu haki nga ngalong utau pu jong ka jing im jar ubawan hanga un om tngan bat jar ubanget hanga un om sliang lano ru Hinrei ngala ong hapi bala pilayo I nga penban pim nget baro bautau pa u ai hanga kinwan hanga utate ubawan hanga da lei ngan om kentat no shabar na ba ngalawan hiar na beneng om bangan yo le yakamon ka jonga Hinrei yakamon ka jong utau balapha yanga kanete kalong kata kamon jong pa u balapha yanga babaro yakabaula ai hanga ngan om ai bandu no ai ru naka Hinrei bangan yo panmi pat yaka hagasngi ka bakhadu namar kane kalong kamon upa jonga ba ubreu baro ubayo I yau kun bat ubanget hu unyo ka jing em bom jukut bat ngan panmi pat yo hagasngi ka bakhadu to phin kala ka bamot bat an pan baptis yapi way pa way ka kateng Jesus Christ ya ka banyo ma kipop bat pinyo diang ya ka jing ai uman siam makut namar ka jing pular ka long ya pi bat ya ki kun jong pi bat ya baro ki basha jingai kat ki bau try ba ublei jongi un khot hu da ki sibun ki way pat ki tien ulapan I bat ulakan tu ya ki udaong tu pen em ya lade na ka ne ka pateng banriu ba kan riang tu blei un kerkhui ba puli ba shaskon tien ka jo ublei un pandam ha ka jing duwai Buk pa jong I ba beneng I wan ban mani ban pan kraw ka kateng ka jong mi I wan ban ai ngu ya mi ko trai na namar ka jing don rangkat ka jong mi nam bat ngi na ba kini ki sngi ki por ki bala let no baro ken ko trai I wan ban ai ngu ya mi ko trai ba dei ta ka jing don rangkat ka jong mi ka jing da ka jong mi bangi long kum ne kum bangi long trai ngi wan ban ai ngu ya mi ken ko pa namar bamela it yang I ken ko trai ba mela pha ya lo jong kun ba marwe Jesus Christ ban wan shagane ka perthai ban shayap alor ka ding phna namar ki nong pop ki ba komangi ki ba jot bat ki ba ram ngi ai ngo ya meken ko jisu man bangi dang long ki nong pop melawan ban yap ye pli namar jongi trai jisu ngi wan ban mani ban pan kraw ka teng ka jong mi melong utrai jong ki trai bat usim jong ki sim trai jisu ngi wan na ka ne ka khalem mat ko trai ya ka ban khot kar pa ka teng ka jong mi bi igen ko trai ba me tep kham hai ki jing ja ki ne ki sngi haka jing don jong ka ne ka khlam haka ne ka jala ka jongi haka ri ka jongi bat aka perthai hi baro ka wei ngim la te trai ban let aka yeng ka ba kantang ka jong mi ken ko trai jisu ya ka ban ye seng lang ken ko trai kum ki khun ki jong mi hindai ngi ai ngu ko trai lamba ka ne ka online service ken ko trai jisu lamba ka YouTube ken ko trai ngi la ken ko trai ban pan priang ya ka ne ka tien ka jong mi ya ka ne ka jing shakri ka jongi ban pan poi ha ki yeng ki sem ki jongi ngi ai ngo ya me ken ko try na banta ka ne ka lat ngi duwai ko try min isne ban kar khui ki ba pen bet pen byang ya ka ne ka YouTube ken ko try jisu kar khui ki iwei pa iwei try ngi IT ko try ya ka ne ko pon na do ka ba Sdang do ko ba wai no ka jing shakri ki jong mi hapo ka jing yalam ka jong mi try ngi buti ye pastor ko try ban sakren ken ban sa ai ko khubon ka tien ka jong mi ngi duwai ko try ya ka jing pen sle ka jong ban sim bo ko jong mi I pakaway ka kantian ka ban mi no na I kan long ken ko try ka ba wan na me hi ken ko try bangi ken ko try ki ba yo snow ki ba shot score ha ki yen ki sem ki jongi kin yo ken ban thamai bore ka jing em ka jongi ko try na bangi em ki ne ki sngi ki ba snew ki sngi ki ba e ki sngi ki ba janjal ken ko try jisu ai bangi nang kham jan sha me ken ko try sat e ki pop ki jongi na ka snam ka jome jisu pandap ingi daw man sim bak phut u jong me ken ko try ya rap ingi ken ko try bangi raban nget be taka ko teng ka jong mi kumba mela kular ken ko try ba kita ki banget ame men ai ka jing embom chukot bat men pen mi pat akata ka sngi ka ba khadu
Try don rangkat ken ko try lambat ngi bangi magini gisngi ken ko try bangin long kita ki bapan kre ya lade bangin long kum ki thai sati ki bastat ken ko try ya kata ka jingwan arsian ka jong me ken ko try ken long ki balak ploy ban let lambat me kumba me la kular ken ko try ban man let ashwa jongi ban man kre ka jangka na ban ta jongi ba ka badon ma me hang tangi ru ila bandon ya rab yangi ken ko try jisu ngi long ki briu ken ko try ki batlon to isnay ken ko try ban pen yang ina kani ka pateng ban riu ka ba ka pateng ban riu ka ba kan riang ken ko try ya rap yang ken ko try kum ki khuan kristal lamba ki long yeng long sem ke jongi bangin wan hajan jo me ki por baro ke jing ke jongi try isnay ban map ye ki rengkang ki palat ke jongi ka burambat ke jing yaro angi ashami naba gini baro angi pantang ka kerteng ke jong Jesus Christ amen Ngiai khublei ya I kong Mondalin Diengdoh ibala penpulih hapeng jungi ka ketin ke jong blai bat kumjuru ibala Duwai tu blai kerkhu ya phi hagi jing sekri ke jong phi ya u demen tapat ngin poi sekawai pat ke bynta bagata kalau ngin yo snow ya ka khubor de ka Jingrwai ka ba ka kisamla jong ka Balang ya ki bala tip kum ka senior CE society na peneng ki khot jong ka kin a hangi ya kani ke Jingrwai Kyrpang dengan kerpat ya ki khot jong ka senior CE society jong ka Balang bagin a ya ke Jingrwai Kyrpang jong ki Habangi phai sao dong per thai nam sniu Jingiap lam I shir khai habanong rim ubriu jing keliki tenju lalu kani kamit kan shai Rympei kristan kiai Duwai habaya kalawe la pulam no baru Bendap yang di dapur halor lade Trangi khot kacing ya Namar klema bingim la Ya ka perthai baro kawe Jingker men kalawe Bun sin di jujngai Hagi rong hong jing thame Tu prang ya ka jing he jongi Ben kendo dame Henry Tu ben kya ya kari Balang leng ho Jing ip runget kam men toy lada jing ip kam Baba yu hak mat yen ai Habana ye an salen hai Jing kre haman we men si wat men san Jing shen Bendap yang di dapur halor lade Trangi khot kacing berkya Namar klema bingim la Ya ka perthai baro kawe Jingker men kalawe Pun sin di jujngai name Hagi rong hong jing thame Tu prang ya ka jing he jongi Ben kendo dame Henry
Tementangin yo bat ya ka khubor na ka ktien ka jong blay na Reverend E.F Sohtun. Ibadai pet ya ka Balang hangtai ha maubana Lumshyiap district jong ka Lumshyiap district jong ka Lumshyiap Presbyterian jong ka KJP Synod mingi. Ni ai khublay fi pastor nagabanta ka jing lakloy jong fi ban shim ya ka banta ha ka ban pensngo ya ka ktien ka jong blay ya ka Jingialap ya ka gospel ka ba long sibentahi na ka jing syakri jong ka Balang hadu menta ban yethu ya ki pajba jong ka perthai baro sipangu Jesus Christ bat ka jing penem ka jong u te ka ni ka por ngan khot ye pastor ben pensngo hangi ya ka khubor jong ka ktien ka jong blay. Ningkong ngi aingo yo blay na ka benta jong ni ka por ka kodor ka bangila bandon kumne ni ka zaka na ka benta bangin yo ban mani ban syakriyo blay pada ka ju ka por bangin yo ru banyalap ni ka tien ka jong blay ha ka bakum ka ni ka por ka benta i ai ku blay Kyrpang ru na ka benta jong ka Balang Presbyterian Lumshyiap ka bla sya bat ka bla ple ni ka lat yanga Haka bangana bandon kumne ni ka jaka na ka ban banyasam ni ka tin ka jong blay hapdeng jing yang baro hani ka par bang yuan ra ka jai khublay ka Kyrpang na ka Balang ka bangadon chipi ki khon jong ka Balang hang ne bang Duwai ka jing suk ka jong blay kan long ringkat bat kan ri jai te ki mensim ki don ur ki jong pi how Chris Jesus bo try ka nges ngo ka man sibon ani ka zanmet bang yo ani ka Paul ban ye yo ban yalap ka ktien ka jong blay na ka benta jongi kham tam ki parabanget ki badon ha ka ka Paul ba ki bala ban yo asngeu lingbam ha ka Jingiaseng ka bangia bandon ha ka bakom ni ka par ning kong ngis ka khupo ka na ka bangawan ra hapdeng jongi lang baro han ka pomentam ka wanra ka na ka shiu Paul ki nong evisas ka linong ka ba kadikot ka ba pra sya nga bagan puli ya ka ktien ka jong blay ka ba ong kumne namar da ka jing ai la pen nya pi da ka jing ken ka taru om na pi da ka long ka jing ai u blay ka jing ai u blay bara bang puli ya ka ktien ka jong blay na ka jan hari ka pomentam ka khubor pudeng ka bangawan ra hani ka po menta ka long haka dur jong ka jingkali hatto la pen na yanga yapi ki para banget biyet baro ki bayas ngap lang ya ka ktien ka jong blay ya ka Jingialap haka ka po menta naka no ka jaka bangidon bat ngis ngo yo blay Pau blay u yang ini ka par. Wat lang ini ban haka por jong ka jingkala. Idon menta haka ne ka ayom lockdown. Haka ba baro ang yakren. Siapang ka ka klam. COVID kat kendai. Ki para bang ibe jong au try. Hatto haka ba kum ka ne ka ayom. Haka ne ka snam araja arpo. Ngi perkat na ya kan ka jingsisya kalong baka nega snam arajar arpo kalong ka snam ka babhatom naka bynta jongi ke bangai kaniga snam jong ka jing pendep ya ka ktien ka jong blay kaniga snam ajar pom kaniga snam revival kaniga snam ka jingwan ka Kyrpang ka jong blay naka bynta ka perthai baro kawe ki para bang ibe jonga ngiken mo ka snam ajen real ka snam ajen real ka snam revival haka ba ki real ki mat nya ka jing penki umensem tangkat do kat ne henry ka snam arja arpo ka snam ka jingwan ka Kyrpang ka jongo blay nya ka perthai But naka bynta jong ka perthai ka bombat tip yo jiso. Kadai ka por.
Hakaba ki breu barong akal ga berthaim. Ki duai, ki wat ika khmat joblay. Kelam dak kan yaka no ka jat niam. Yaki no ka jat thli. Yaka no ka jat benreu. Kendong tom ne hasar tom. Henry ka snam aja arpom. Kadai sho ka snam. Kaba kham Kyrpang na kaba na jongi ka bangai. Namat ika snam. Jong ka jing pen scam. Yaka jingat ka jonga bar jong pi. Ngaju berkat. Lesi piju berkat em. Baka nega snam aja arpom. Manu bantip. Baka snam aja arpom. Kadai ka jiban dap ka juga kdien ka jong blay. Yaka ay ba ujiso la grand lepa. Haka gospel jo Matias. Ka linong ka ba abo sao. Ka dikot ka ba kasao. Ka ba ong kumni. Yaka nega gospel jong ka himam. On your lap haka pertay baro. Yaka banlong ka jingklam. Haki kenjaban reu para. Onda kumta kan jam. Ka bakot. Ki para bangi mi jonga. Hatto ngi berkat em. Baka nega snam aja arpom. Ka long ka snam jong ka jibendap. Yaka able jisu la grand. But they haka nega snam aja arpom. Baki breu baro. Hakeleng ka bertai. Ki ken mau ki tip ki wat. Yaka mat ka jong belai. Ki para bangi mi jonga ngaji berkat. Lada ka day bon ya lapi ka gospel. Kat no slam on lap and pendam. Nya ka lapi ka gospel. Saki kendong tom ka bertai bro. Saudang. Hendai u belai. Haka snam aja arpong. Uwan hier dolade. Haki man hier Kyrpang jo belai. Haka snam aja arpong. Nama kata. Nya ka gospel. Laya lapi ki beru bro. Pat ndon syok ka wei ka kendong tom ka bertai. Ki thli ki breum ki banam tip ki banam wat yo blai em hakaba kum ka ne ka ayam hakaba ka perthai ka mat ki ju hakaba ka pamentang piju berkat ki para bagi jangan ban berkat bagi ka snam haja thom ka dairu ka jiban dat ka jongu blai ya ka ai baka dien ka jongu blai ka grand haki chronicle ka ba ar telnong ka ba Kalenong ka ba nyaw ka nagmakat sa awang. Lalaki breu jonga. Ki bang lakot na kakartang ka jonga. Ken penret yun de. Ken duwai. Ken wadi ka kmat ka jonga. Bakin paino na kalinti jongki. Hangta ti omo blay. Ngan singaw na badang. Ngan map iki pop jongki. Bakan penkia ikari jongki. Ni ai ngo yo blai baka dengan snam aja arpom kadi ki bendap ka jongo blai jaka ai balat ho haka kdien ka jongo blai badai ka bakum kadi ka pan ki benre baro aga bertai kristan ne bom kristan ki benre yelode ki wat yo trai ki mat ka jibab batiang na trai ki para bagi be jonga trai Ni magis ni jong ka Jingiaseng ting. Ka Jingiaseng ting ya ka Kyrpang corona. COVID ka kendai. Sya yang agi para bang jonga. Bang ne thoi bi ka ya ka wei jingjia ka bala jam. Kam sim dai ka bang H.W Tham. Ka jingjia ka bang la yo ba ne krendala de. Ba ka wei ka long ka me. Ya ka jingpan pau ka jungoblai. Ha ka bakum ka ne ka ayam. Baka pertai hap deng isiping. Kani ka jahau bra April. Hadin kumbasta ata yo ay. Jong ka jingjia. Jong ka jingjia ka bajia menta ka pertai perkawai. Haka wei ka janmir kat baka wei ka long kami. Haka wei ka balang. Kat baka dang dona ying jong kam. Haka po min mit kat ba kadang pendam ko asil ban Duwai. Hak mak jungoblai. Naka bynta yal ni. Ba naka pertai perkawai. La raya ka syaka wei pat ka jinglong bak jam se. La raya ka syaka wei pat ka perthai. Kat ba kadang Duwai. Bat kat ba kadang Duwai kumta. La play ikmat jongka.
Bahkan yo ya kan ga jingpang corona ne covid khat kendai. Balapun hang ta yo tau knyang jingpang corona. Bakalo ong ba ka ji uneu knyang ulong ba ima ba sir khai ba. Bakanda ka yo ya ka jing ya uneu knyang uba ka khmut jo u kalong kumusniang. Dan at lagi reng na khamat. Bat at lagi todong na sa din. Kani kalong kemela yo ya uneu knyang jingpang. Kala Duwai khamat jo blai ka ong atrai. Thang no you know knyang corona naka ding ga jome. Hamagar ka por ka ding kala hiar na bneng kala thang yaw do knyang bat ka ba ing dei ka tang ka bynta ja ka todong jongo. Ka kedet no. Kadang don ha ka Jingrwai. Ka deng bia ka Jingrwai jong ka. Ha ka singi ka ba bot. Ha ka po mimir ka ba kadang Duwai biang ka jo ka jing ipa kawan biang ha ka. Uneu knyang wan pau biang sa yesen. Barkat bang niyo iyo do knyang jingpang kala Duwai yo blai. Bat kayo hagda ka po yo do knyang pau kan no persat hangtang. Taka jing persat ka basyar khai ba. Kat ba orang persat kumta. Kala mid ka to dam nakasintor jo. Baka di ka to dam ka bastat kum ka lele. Kala her sa barok sa dong ka bertai. Pat hang ta kala dukala ya sa yaw ko blay kanong try pom yo nu knyang daga white lam ka jome hamare ka po ka yo ka white lam baka hiar la pom ya ka sintur jong tau knyang bakala Duwai sa yan barong try thang yo knyang daga ding baka ding ka hiar sa yesen bat kala ing thang ya ka po jong Henry unu knyang Lumshyiap. Hadin si benai hau benai me. Kani kalong kemi kala pos niu ka hak ka step. Ya ka jing pos niu jangka. Kat bakadang pos niu kala yo biang yo unu jo knyang corona. Padahal wat hamada ka po kala Duwai kala sa je kman you blame. Tong atrai sa sen. Pa ya ka wat lam al yang serti jong be. Pan pom you know knyang. Padahal maka ka por ka lakai ka white lam al yang serti kala hiar la pom yo knyang lingkot lingkai. Kala sa sen ong try. Thang biang sa sen daga ding you know knyang jingpang. Barkan geding kala hiar na beneng kala thang yo do knyang. Hadu mana kala depe. Kala persat yo to depe. But arsen kila her de sesen. Hendak kita pay kidang sa haka kendom msipan helot bara. Hamar kata kapor. Kana yo ya ka snom jung Jisu. Bakato na lom Calvary kum kawa. Pat ong kani kalong kami. Kasnom Jisu kalato na lom Calvary. Kala to jaga berthai bar go away. Pangis go ngo yo blame. Bagas nam jo Jisu. Kala to hado hangne hakariba e jogi. Haraba be changa. Kani de ka dor ka jinyo ipau jana ka breu. Ya ka jingpang no knyang jingpang benya kren ni gesngi mentang. Lagay mga kren ka mga bermanong ka por. Siya mga snom jo Jisu. Kan yo bantoy. Haga yeng jingi. Kasnom Jisu. Kan yo bantoy. Haga syaukat ka donut ka jonga jongpi. Kenang begini ban mat. Ya ka jipen kia ka jongo belai. Bau belai udah memben kia Kyrpang. Yang ayap pi karui ke jaban riu ke perthai par ko wei. Ya keren ni gesni menta yau knyang jingpang basyar thei. Hendanya ong han ka por pedeng jong ilang bro. Uknyang jingpang basyar thei jong ka menta. Dai corona covid khat khandai. Hendai ang jingpang ubay sirthei tom hagap perthai menta bergawai kedai kapop ka ba penpot plak i ka berthai
Kapop kepada penjana diau. Met ban mense mikip real kepada thầy. Bahkan kapop kan dalam yo real. Saka jingiap bom cekot jong kadu jok ding. Kaper thầy bom tip yo jiso. Ni kaper yasan. Kam tip satya ye kane. Kam kan mau seri kane. Kaper thầy men kam wat shu. Yo blay ba em yo bangin ya shakri menta. Ongu Jyrwa ya ke nong ba ar ke bakat lai. Kibreu janga. Klalendet yanga ke ompak leu ke ba em. Baklashna pliet baklet baklashna hi yela de kipukri. Kipukri ki ba pe ki bom la ban pensaom. Ki para bangi bayi jonga ki baya ngap lang ya deka kubo haka bakom deka por sya ya ngam ngani tho ya pi ya ka winga jinja ka ba ubleu pen pau ka haka jing pos ne hanga pakata ka jinja ka dei haka winga miet kat bang nang thia kalau mon ban ya lenti ya ka winga lenti ka ba khang deka we ka wa ka ba he bat habang ale yang harut jong ka wa Kensan ke segala baik kam syaneng. Ngayoi. Ya kau misau bagawan katal. Kala telep ya kata kau wak berkawai. Berkat banganang baik ya kata kau misau bagawan bantelep kumtam. Ngalai ya kau kali. Kepada syong hangta. Bat rang ba bat samla. Kibre kibai kemen. Kibre kibai snowba. Kibre kibai idap nak jingkemen sudah. Bat ya kata kali lakit dak kata ko saum bat kim sim tip bakata kali ka don hap dang ko saum bat kata ko sau kana rong no yaki bakla bread no yaki saka duriau jong ka jingyam bat kat banganang pech sashi kendiat sashi sen par chaneng ngale i saka we kali ka zen rong donut palakit ya ka zen rong donut nak kata ko sao bala berat ya ka sya ka duriau jong ka jing peniau pat hadin kata kawan ka jing pesgau po ka jong oblay ka bong kani ka sao ka dai ka berthai ka bangim kibreu jonga ha ka berthai paro kim tip sho yang oblay ba em Kidon nap deng ko sao hani kim chim tip ya ko sao bakal kit ya ki bakal bread saka jinyam bat samla bat kena bat rangba kidan hakata kakali kebala kit da ko sao bat hakata kakali zen rong donut ka peso to ko ongkom nen hakata kakali ki shong ki bring barus pa kaspa gaberthoi kalapin malano ya ki Bakim tip show ya ka jing em jong ki baklan dat no yo play kira kam kan kordo di ka pa ka berthai ban ni ka ba wa di ka khmat ka jing play ka jing kali yang ini ka jami kalang hatto la penem na em yang a ba de pi ki para bangai bai jong ni ju su kemen nama bingi logistan kita nak balang Nire tungan naga balang. Kadon gaji sgau biang aga jingim. Kadon gaji sgau hok aga jingim. Nyemya im kum ki khon sarong auria. Lengya im kum ki men ki khon sarong auria. Ki bas ngau biang haka serngeu jong kabalang. Lengya ya kat kum kerukom ke berthai. Bat mani yo play ke berthai. Pusim ke jingsen syar ke sun. Ula sen syar don bor. Ban pelam rau. Ban pen matlah. Ban pen berngya yang ya pi. Hado bengiklat no yo play baim. Ni don mentah ke juk. Kas pas dem ke ba abwe. Kajuk komputer kaba ong kaktin yo blay ka jingsen syar us jong kasoy ni ai ngo yo blay mangidot yo blay bam
baka jingkular jo kabyang yanga yapi. Ui yakin nong pop. Ui si yaga pop ui yanga yapi kinong pop ka crowd. Ublay walaupun ya kabartai berkawai. Uday ujo ublay bawat yapi yanga. Hado ada kamit mentam. Ban penem ya kamensim jonga baju pi. Kipara bagi bayi jonga piju so kemen. Ban yoi ki parlak jongi kentai semrang. Kam tam nak benda jongi to gibreu. Ki balaya amat ya kejing pen kelai kejing em jongki. Ki bana kejing lang berim mensiwa. Kilong kejing tau ki batamai. Kila em menta kejing em ki batamai. Ngis ngau tanar ban pe yaki. Nia tu khana ro chapang jongki. Ne kumno chapang yade. Kumno chapang jonga ba jongpi. Hado gani kapar. Lapen em yang ayapi. Dagasnam ke bakodo jonguji subotra. Ngayo yo belai. Haba uji so lapen ya kamen sem jonga. Naga jingjot. Padhadin walaupun ya kamen sem jonga. Une uji so bang jonga. Walaupun kia tang kamen sem jonga. Walaupun kia mat jonga. Nakle agijap. Ngalakwa ban shir ya gade hapdeng jengi ni kapar. Kumno uji so ban kia yanga. Nado kle hado gijap. Nika po kanam sya yangi bane kren ni kata. Di sya yang bane thui pita kanika wigi jingjia. Kanika program kanika janmi. Kanika program kabalap giang labon benai ba. Henry hakaba kum kanika por ka tayo ka benai. Hakanya lenti ka bertai. Habala phone nga bantu le da kanika rukam bantu recording. Kawan kaji penrem maka doa anu janga. Pada hak bakum kada kapar. Ngala pa ka message. Chai secretary jong kada committee. Bangan omla ban simenta. Hak bakum kada kapar. Ban yeng hak bakum kada kelemat. Ban si record ya ka jingkren jonga. Bat mama pi. Hayeng asem pen ya ban ngop. Yang kubor ka jonga hak kapar. Parhadin mengalakan tak no yang program. Nas ngau yo belai. Mak hagari ngas ngi po dieng beladap. Hadin mengalakan tak no yang program. Ublay ulah sempat yang ada ka Jingpang. Ka Jingpang so. Ka bom don pertai so ban batai. Ka balane nurun yo baji mesjap. Hado lai baji jamin. But day haka pon lai baji janmiat. Bakal ayo ya ka jingsai. Dan pendem ya ka mon jonga. Haka mon jota. Pubala kot yanga. Saka kam ka jungu. But day tat ndala pendem hau try dong try. Ngap yang ya ka daga jingkot. But hang tau blay. Puju bab. Ya ka jing em ka jonga. Nyai ngo yo blay. Ni don yo blay bukumune. Haba open kia ya mesem. Open kia ka dog ka jonga bar jong pi kom jo. Ki para bang bi jonga. Pila ju berkat mo yelari sa season 4. Pila mat kerci bon tan ka jingkro ku ka jong blay. Mat bat mesem. Pila ma dia kajing ku belai. Kau nak bawa belai, kau ku je pi. Haka jing kau jing kia. Pipet pipiang. Nado hado z. Haka da. Hane ka jing kali kalong hane ka janmir. Kom no siapang kamensir. Hato la pen nen. Yap hi bat yang Haka balang ke bangidon. Haka lagi bertoy Kyrgyzstan. Jaga balang.
Haga bang dan bon kibre kiba imba jinglong. Kibre kiba pule bha ga Bible. Kibre kiba Duwai. Kiba syakriyo blay. Kiba ai ro sa kam jong blay. Nei dan bon kiba kum kita. Kipara be jonga. Henry kibom pat ngau ti kena sepangga jingem jongki. Kibas ngau doctrine siapang kajing panem. Kibom pari toyo Jisu kemunang panem berosus pa pasimet jongki. Bat kibah hadu kani kapor mentah. Kat bapidang ya ngap nang ya kedian job lay. Kibom pat simla aino ikadok no jongki. How Jisu botra. Habdeng kiba kom kaniga ayom lockdown. Yaki yeng manila di ban kang no. Kibre wadi kiski menta. Kisukin dit batare rumah syane syatai. Banwat yo blay. Haki penai March, April, May. Yeng jongi. Ki kon jo blay ka lang ka thei. Ki wat yo blay da ka jing sko sherhem. Da boy menta ka ayom para kham jai. Briu menta kelas dang ban klet no biang yo blay. Ki yeng jongi ki balong ki yeng juai. Ki jaka ban duai. Menta kla kenja biang. Hagas nama jan reu. Haga revival kesem ajan reu. Kiyeng kestan jungi. Kisawa dengan Jyrwa. Ka Jingrwai. Nabi ya yodo. Udaju bakit jingkira yodo urwai. Jingrwai revival. Topha mame yomen badawa jisohi. Kajing tre ju kom gading apa yu syangi. Angel Kirwai turoi kira kiben hela jing sawa. Putra Jisu ajing kang uyeng uong ngala januan. Kasau senam hadin gari revival ajen real. Menta bapi bamanga ngimito show yo Jisu. Ya penlong yo Jisu tang kemun nong wei haga jim jonga jongpi. Kasnem ajarar po. Kadigasnem kasing manjingo Kyrpang jungo belai. Haga dor jangka revival. Pada kajing kuah jungo belai kelong ya pi badangam bahasa shisen ngin play biang ya kajing kang jongka donut. Ong kedap jimen pau layar po. Hakmi ngayeng ya kajing kang mengati. Larau no rus ngau lagi kten jangan padon play dekat jingkang ngan wan rong abau bangar kai mit lem baru ban mau lem bat nga kipara bang bi changa kibias ngap lang han ka par ka kten job lai pone job lai bang gimana pu kwa ban padem ya nga ya pi sai ya se paru waru ban pengkia ya pi nga Sashi sen met batmin sem. Kipara bang ebe jong how try. Hakaba kom nika janmit. Hanika Paul mentam. Mano ban jam si jam. Ban mano ban Duwai. Kemba u breu jo ble u dibet eka sam basan puwe u Duwai wang. Try. Toben ko jika donut jangan tahu isap cabe saat biang troy yang penlong temai jika donut jangan ai biang ko belai yang tu kajing keman kajibanem kepala mat jisin belai biang sebelai yo telit jangan pengalaman ruah ya ro ya me
Bat bangalah ban Duwai ya be. Bat terai kersan biang yang asisen. Nakapor kacame. Ai ngô yo blay ki man ki parabi jangau terai. Hakaba kom ni kamit mentan habnya keren ni ka jikok bor ka jong blay hato la pen na ya pi yang pi yo ina ya de hu ai pilang ka ai pilang harga par pi thon ya de ba pilang tang unong pop ni ka nong pop ka bakram Barka kajinan kaum kebakerke ya pi hakabakom dari kapar. Kajing don kam bakerke kam dai kada. Kajing pen don kajinan kam bakerke kadai kerke ya kamense. Pakajing kali galong hado lapen na ya pi jangan. Nakabenta kibala mat ya kajing ya yo Jesu kibala biang yo Jesu. Kadai kajing penamai biang saya sen. Papenuan show ke papilong. Panaka benta jukito gibompat itu yo jisu gibompat ya siam padu jisu. Ketika pa papenuan show jisu deka doa berak. Pedang terai ngaduai. Terai ngaduai. Penem terai yang saya sen. Bat pen kia biang set dry yang saya sen. Met banesi. Ki para bangai bi jangau tra. Don mo mano ni kapor. Ki ban Duwai ni ka Jingrwai banang try. Ngadon kau mari kapor. Ya ka jing pen kia ka jame. Try ngadon kau mari ka jame. Ya ka jing so spa ka jame sa sen. Daga senam jangan jisau. Pan ngong la don manu kiba angnut. Ba mensimu play Ukraine po jong pi ba pi kwa. Pan ai ti thamai ya yo jisu ka bo ka par. Dong tu ni dem kho siu lang ban ngan ka par. Da ka ba Duwai bo play. On pen ya pi sa jisen pan. On pen kia ya pi. Om tang ka mense. On kia ru ka met jong pi. Tang la da. Keloi ban hiar ban wan show ban biang yo jisu akadalun kacobi ngene Duwai ablay bok pa jogi ba beneng ngapen ngau ka kten ka jong me ka jami ka jingkali ka balong hatto la pen na yanga kan ran nga Duwai men se ma ko yo blay ya lai loi ko pa ka bor ka chame pen yang i pen kia yang i kan ran ni don kam kerke ko Jesu ya ka jing pen ya ka jing pen kia ka chame siwa ba men menu ano ba siwa ba ka pogander Ba bangi geng mentagas ngi ba kato ko ba. But siwa ba ka jingir ba ka durai kan sa riu no ko kan rat. Ha ka jingwa asin ka chame. Kan rat nga Duwai sa yisen pat. Pendam mi do no jongi. Sya able ngi os ngo. Yaga kten ka jomi ka kren yangi. Har ka janmi. Ba yarap inga try bingin play ka do no. Bau mense jo balayon ya ban thao thamai ya ka don hot jangi pen pen kia engi sai zen ko try ni don kom try ya me tang mentang dikat ba menang bo yang ban ya nanti ha ka ga berthai kan wat ka ko jo baro bas ngau Pakiduk bab diang ya kten ka jome kan ko ki ba Duwai ni kan le ban ngan ka por ko try But syabu mensem cuma belai pon ya ban pen kia ya ka jing jongki ha ka donut berka met jongki ban nga Duwai la don manu ablai ki bara prega jing pang ji sitom ni Duwai ablai ha ka ga da uji so ban Nazareth bu ko jo belai
ban long bala ple bat bala plai loi ka snam Jesu jangi ka bram ka jingo Nongiashim na ka tung Jesu ngai ting Duwai. Amen. Kublai sibon pastor na kamanta ka khubor ka bapi Philippine sngo pedeng jongi. Sisya ka jing pen ka bau blay ula penyo hangi ki brio kalong ka bana uhi ka deng jing ai ka jong u. Ngiyo kata da ka jingen bat kataru hi kalong ka jing ai ka jong blay. Ladadan mano na pedeng jopi ki bakwa susu ban soto. Ni kerpat jopi bafin pule susu ka Bible. Kumbai pastor ila pen semua mentan ni ka khubor ban nginget bau Jesus Christ un kerkhu yepi lengba jong ka khubor ba pinyo ban itho yu kumu try padu nongpenim ujong pi ban mat ya ka jingsuk bat ka jingkeman ka babam jukun hangni nadu nangni ka perthai hadu ka babam jukun tu brin kerkhu yepi pastor lambat ka yeng ka sam ka jong pi hoi ka Balang ka district bat ka presbytery ha ka ba pi don ulang kerkhu yepi ka jingsekri ka jong pi ya u tengi ai kublai ru ka ni ka por ya baro kinong simbenta nadu Iaiman Jingrwai bat ba tem kumjuru ya Nongpule Sdang bat Duwai ni ai kublai ru ye ki dukhat jong ka senior society ki bala ai ni ka Jyrwa Kyrpang bat ya ki baro ki badan benta ka berekod bat edit ya kini ka Jingiaseng tengi ai kerpat ye pi banyai Duwai na ka benta ka Balang ban na ka benta ki baro ki bangi dai ban pendap ding ba kini ka jing penkre ya ki Jingiaseng ki balong online tengi yai kenturu bangin yai Duwai ki yeng sam jongi nyai mani yo blay te ngan kerpat yai pastor ba in pelat yengi da ka jingker khu penwai bat shwa ba pastor in penwai Nginirwai lang ka Jingrwai ka basis pa prahuai na ka bathamai bat sispa new saw na ka bakhamrim kawa Calvary. Kadon kawa batap tas nam lami nakal bari kinong papki batong etam hakakin khot ken le Hag bawai no jong ni ka por bakentang ni Duwai a try to snow is nay yang ki bre ki bamdon ru bat sha oblay baka mat ka jomi kan yat ringkat lem bat ngi bakom tang nak la ban yat ban pendep ka bynta ka badang sa ajak ajing haka por baka jing ala moment sim jong oblay ka jing ai ka badap yang jong try jing you Christ
Kajing iet ba pla ba mayanu blue kwa ka ba bom cekut. Kajis la boti omen se makoi. Kan long ring kat lem bagi do baro akibas ngop. Jika ktin ka jome. Hang ni barak leng jaga. Ro menta ki bom cekut ki Duwai. Amen.